Shubor nakashlem jong unongsan hima. Ka Sarkar Jilla kala thrang manwanra eki kattu kani tali ki jingele kai Indian Super League jongka North East United Football Club ha kani ganong ba Shillong kani kalawan hadian bagati ka club dangshan kalawan ya kendu eki bor badi kmi jongka Sarkar Jilla nak bentaban perlong eki kattu kani tali ki jingele kai ha kani ganong ba kumba kalong menta kate ka GN Stadium hapulu kadang ya chaprang bat ka jing maramat pen bha batru bantung no dau plang basisha bat kani ka kamle si kan dangshan por ban pendam habaya de baga pen kre ka second North East Olympic Games kaban sedang nadu shipho tarik hadu khatn riu tarik unai wing mentau snam ha kani ganong ba uba bante dor loong ba ka jing pen kre ka laya chat chat bat ha ka shitarik unai wing unsale jurep ya ka GN Stadium bat kum joru na ka yang ki officer jong katanat ede kai kin sale jurep ya baro ki jakai ede kai na ka benta ban bishar punya haswa ban sedang ya ka te ka lempung batru ba ka North East Olympic kanong ka bajam Ini ke bangila ya syom lai discuss lah buat usiam bro. Kadon ke jingwan ban approach nak kalian ke North East United tambah ngi ong batang kawai kalau ba ngi kwa bat ngi terang ban wanra at least kan long lang ka game apa kuati pada po shalom. Tiga jingkwa ka jongi bagi katu kan itli ki game gini le ne bakat wan itli gini le apa kuati kita keladon ke jikran bat ngi tikna la daga government la daga tiga madan apa GN complex kala ready mud kata kala long mai kaban saja kebaga North East United kedua ban elekai insyaallah ban onge ni ring play baga kam kala ya chacha but pila sutu kan natural turf kamadan mud kamadan keba daidu natural plang kan long kai keba bahala da empat biang na dong sedong nomor pila sutu dai lekai aprano kan dai wala long ready la biang na dong sedong pat kata ngilala andai ka bamenta ka season ngamnut ban ong ye nomor beliau adu menta ong pi ka cintre ka ya chuma ban kre ka la ya chacha bat ha ka shitrik kan don ka inspection nakaliang ka jonga ko minister bat kum juru nakaliang ki official jong ka department ka jongi ya ki baro ki venue bat indon ru ka review meeting kenang bangin snguthu adu kan no ngila poi bat kum no ngila pun kre kenang bakani ka second North East Olympic kan long ka job nakabenta ka jing persang baka jing organize jong nakaliang state